executive member jong ka KHADC uba Powell Soklat harangkat ka jing lang nominated MDC uba Matthew Makdo anonongpo ula ong baga jing menjur jong ka dorbar ka KHADC ya kalan bil 2008 kalong mante lakam ya ka jing yo thiet jaka baklembu uput ne sailing jong kiriu shimet hespa ya ki jaka patba ne rirai bat hakajuk kapor ban ailat ru ya ki longying ki baduk ki bomdon lingkhot jaka bakin yo alat ban shnai ki ying jong ki hakiri rai haba crunch kilat pathai kubor halor ka jingmi ki jingbom sngotu ne shapen sngotu bakla halor ka ne ka bil ka baya dei ba ka jingbu put ne lan sailing bat kumjuru ka jingweng ya kata ka jingya sulok ne ka consultation na ki hima ki dor barsnong ne dor barran u em uloong bahabaya dei bat ka jingbu put bat ai jaka ne kata kalan sailing kalong bente lakam nak kata ka jing sintut no ki jaka pat ba tang shakiri ushimat ban thiet kat bamon ban ahlor ka jingweng no e ki jingdon kam ban yeslok shwa ban a e ki jaka kamut tang na banta ban penstat ye kane ka jingmenjur ye ka bel namar lada hap ban le yeslok shabaro ki shnong ki thau ki hima ki ran kan sa shem ye kapor kat ba ki jaka pat ki lanang lut kumta la weng no ye kane continue without consultation henry pat ula ong ba ki dor bar shnong ki hima ki don bet la ka jong ka banta ban le haba phai sha ka jingdon kam kane ka bel uba soklat ula ong balada layo ka jing menjur ye kane ka bel kan long ka jing porto ye ki pateng benwan haba ya de bat ka jing shngan ka khandau ka syap kat ba uba makdo ula ong ba ka jing wan ra ye kane ka bel ka long ban pendap jing kular ka VPP shaki pa ba ban yada ye ka khandau ka syap ha ka ba ya de bat ka jing kwa ka seng ki issue ban wan ra da ka resolution hapo ka ying dorbar KHADC ban om sha shu sundon manti uranium hadom ya sian bat kumjuru ahlor ka jing kno badon ki he spa ne ki nong mi khmat ki bathmu ban wan ra biang ya ki UCIL uba soklat ula ya thu ba ki EC kan sa penbet ban kendu ya ki KSU bat kumjuru ban pan ya ki kaipot hashwa ban penlong ya ka jing toket ka bamnya halor ka ne ka kam bat kumjuru uiam ula ong ba ka EC jong ka VPP kanam sha da leleru am ban klong ya uranium sha ka te ka than wa ka ji ong nakarira cakari kenti mo kaba kipat ya ka jing lok trai ka juki te de namar kata ngesuman pensyai hane ba sasisian ba kane ka bil ka balawan ra da ka HDC leng ba ka isi ka balailam khamat da ka PVP kumangila kular chupat ba ya ki cakaraj kim dei ban sentuj dan kim dei ban tuj no Hendrai ngin sumar kendong ya ki kenang ba ki pateng ki banwan kin mentoy leng ba kini ki cakaraj te kendiat ha ka bai dei ban kawai ka benta ka ba lese kumangila ong nang hangne ba mo ka ba kani ka bil pandahadin bakla debu ya kani ka fixation nani ka fixation jong land selling mo kumbala penpau do executive member ko kumba ka homestay yo arakar lani ka industry sawaka kani pat kam khanglat pat ru ban ong balada kini ki homestay ki don kam lese lai akar mo ki don kam lai akar kamut apa ki don kam lai akar kamut ba kadi ban yo kaji menjur nakaran bat kum juru kidi ban panjik bet naka isi lani ka dis council namar kani kam khanglat mo ban ong ba ngilabu kani ka fixation kamut kan long bet thik kumne hendrai ka jimut ahni ka long ba ki raj lani ki bor hima kila ban ai nak benta ka homestay hado ar ekar mo lani nak benta industri hado saw ekar te palat nakani ka pamut ba kidon kam ban yo ka jingbet na ka dis council kata kadika ka ain ka bala menjur mo kala yo jing menjur apo ka indor bar ka long dangshen bat agreement scam ba kani kan long ka jing mentoy na ka benta ki patba nong shokshnong ki baret ki badok ki basuk bamakiru ki yo bentalem na ka benta ban yo ki jaka ban sinaye te katai kadika jing pensyai na kaliang kejungi besibot bawa jeng sungguh ban ai kule piki para sai kubor ka print baka electronic media hani ngi dalang ru bat i ba mathung kro i balong i limited MC kejungi bat ka mat ke bangnya keren ka dei halor ka land amendment bill ka bangina menjur bala pas ni ka
dorbar ke barang sudap lalu berajeliu bat aku cukup poru nak try ki para untuk bagi buah nak kapor hawalan ra yang ka building la introduce kemba long tik ke kompanyak yang dorbar itu mana kasih ke bakut jok yang dorbar ka ni ka bil kala pas tham kono kono gajing persya hawalan ra yang ka bil nak liang jong chairman ula tha ko yang dorbar bala daron kini kendo kiba wan ra ki amendment lo kan ika amendment bil ke jong jok sama aja riu kila submit ika amendment teh kasni ke bahasa mengen pas ni bin mencur ya kan ika bil mudah kan kono amendment ban ikan maru atau kasni ba baro kain dorbar kina besar kila mencur ya kan ika bil hoi kala don ka jing panjang pun syai nak liang joki yang persya hakapor mengia debit ya kan ika budget speech do yang finance mana kalian juga yang finance su dekat ka jeng ya bendap lang ni ke jeng ya kesan nang jeng ulah pensaya baro kita ke jeng panjang macam ni kan persya bat kumta ya kan bil na menjur nak yang dorbar jeng ka hasil otomatis council yang ni penpau ke sukmen bangi lala banwan ra ya kan bil ka bangi sngau bakalong ka baton kambha na ka benta khamtap akabedi bat ki right land deni ka ba ni kham ya tip kata ke jaka juki pai ma la kalong ki rai la ni ki cakai pai bak dan ki hima ki badan ki rai bat kum juru ki badan ki snong ki thau ki chungi ten rei ngi yu i pat adien ba kalami akila patai kubor spang kan ka jingwan ra ke jungi ki ka amendment kita ton katu kat ni ki bala pensapian ki social media da ka basim ni ki katu kan ki lain mo ya kan di kabil ki badan akila patai kubor hari isa jeng nak liang jengi jam sudi syuk mana pensai mo namar kayu dorbar bar ko wei nak liang jengi ka liang sensar bakum ka liang sa la mencuri kan kabil stang mangin ha sha u la jong ka jala lemba jong ka discuss affairs di kenang ban ubeng ya kan ka jeng bom sutu lani ka jeng yalam bakla jong ki katu kan ni ba kham tam mangin pensai ya ki pat ba aga badai pat kenika amen bel nginum sim barok ka wika amen men mar ka jong bahan ngin sim pang ki kat to kat ni kebala kedo ke ba ladon ki ba ya lambak lah ke kisi ke juki ko wengno ya kenika kentin ba in consultation with hima right sino kadau kalong ke ba ni long pismat ni la ya kenika consultation ba ki hima ba ni lap baladan ni pelong ye dengan consultation jong barok ki hima jong barok ki right bajabarok ki sino Kembuatkan sistem kan pampor bangin pentrika bangin bu ya kena ke sailing mo ada ngilai saka wei pakawi ke sno daki hajat lagi don sno hapo ajungi dan daki smart lagi right berkemjur gibul ki marangi plong ko pakawi ke sno kembakan simpor ka baka khandau kana khandora pe kana nang tu kana nang lei no nak kena kari ke jungi kali no sikit ki riusimat kembal ongi ba mati kumta ni aso de ban weng no era kentin so consultation hendrai wala ngila weng no lembaga di bil ke jungi ke kentin consultation lan dikatakan amdan kam su ban ya kenjok tien bar ki hima ki rai bar ki snong hendrai nak kalian ke jungi pat nak kalian ke isi ke jungi pat mo an ong sai sin ke por nginum le kena de ki kam ne nginum bu kena de ki kam bang nyin su nyon ju bor mo ne bang ya kem da pe kem da thau kem da pe ma yu ko kombat khando jong ki hima de ki rai bar ki snong hoi ka kala ban khang ya kata consultation ni nak kalian jungi kan ka bon ka man pisai ba ngilong open mo indon ka jingi kan nak kalian jungi bat ki hima ki rai ba ka jumbu kan ni man wen kan sun ka mo khang ban ai lat ni man pen step ya kan ka jing pentrikam ya kan ka lan sailing man ni idan kam kerki bring on kam ke man ni lap ba ka wei nak ka fit visit nak kalian ka lat department don ki riu simat ki ba yo aja ka nak ka wei nak ki ma jen hadu sispa akar unyo obri simen nang lo su kata kahima kan yo pat ban aja kan am taki pai pa ono kan ni kahima ka datang sispa san po akar ka railan ni ka kendora nang do pat kan yo aja ka ban ai nang taki brio ki bedok masuk ke jung ada ni ai tan sikir simen kumbal ong i em limited mc ki jungi baki bala ban thiet ya ki jaka di tan ki brio ki pa ki ba ki ni ki sni ki ba mutari kalong ba isar kai ki thiet ki spa akar Badil ba jung kiru haba kira pen kala kendo simat ya ka kendo rai kila ban aski company ki ban syaba ban sengi ki kana ba kam tak badang yang dikisni ki bala dep dang yang dikisni ki bala dep haba ka sen KSU kala yar
stage buat domestic ngain bagi lapsa ko baru kiri usimat ki batmu ban tiet ya ke jaka sikti jaka baru yuriam da ki spa aka tera mangingim bu yang ka seling ka ba social kai ka long ba yok tu ki jaka ro tiet kiri usimat mat ka iga banja bai ki jaka ka badon ki yuriam kan point no sikti kiri usimat tinggal ko ban ong kan ka po da kam ta ki nong sensar ki clean sar ki hima ki rat ki snong banyak trilang ban ni Nimban kan ko gajing tumu mong man kini no e ka bor ka chungki ngala pen sai pi na kam kan ko gajing tumu pengin kini e ka bor ka chungki nya telang bat ki kam tam e ban create di ki lanbang na kam ta ki priu ki badok ki pasuk bakin yo ka chungki ki sam tan mang akan turu akan juga ka bor malang nyam sam bu akan ka amendment ka chungi kentu ya ki hima ya ki rat ba ya ki shnong maha baki a ya ki jakarat lakalong yaki hospital, lakalong yaki homestay, lakalong nam tagi cakarap. Akan tu yaki berkena khot nak dorbar snong. Ki dorbar snong ken khot yaki dorbar snong. Ki dorbar rai ken khot yaki dorbar rai. Ki hima ken khot yaki dorbar hima. Kenang bakan numbu kono ke jengdum. Kan numbu kono ke jeng bamsai hapreng ki kul ki hajar. Hapreng ki nong snong, habaka hima ka ai kata ka jaka kebari ka jaka pat ba. Sekita kita ki pat ba ki nong snong. Kun ki haja ke dia bentip balada ki ai da ka doru mo le se ki ma kin bula ban bu da ke jong ki dor don ru ki ban nom su ai ki la ban bu da ka dor na kapta ka jing kam je ki sno ki thau na kapta ka jing pin pisa je ki rat kam ta ter de ban bentip pat ba ru lemba ki ki dor bar sno ki dor bar rat dor ba hima kan nungi ai su ko molong mentah ni kam dor kan ku jing ai ka pasai te kai ka baja sat rat ten ring kai ka baja sat rat marwet ki babon ki break ki wan changi balai pi ka disukun sel pi sna man haba ki jaka rai ki badan syarat marwat sekira tening ter ki la poilo sekira sini kum ka isi ka belaram daga voice of the people party ka ba yang skam ban pene pan sai ka kando ka siap ni kwa ba la ka long kum no ki kando rai ki de ban sa na ka ta ka paten ka ban wan malarang ngeng ban ong nganu ban ong pi ka ne ka por maka ni ka land amendment bill ka bangi ora ni lembar ni ka selling ki khun ki kiti ki jung hadin abot ka pateng ka manwan kan pertu kan mau tang ni ka desu concern re ya ki hima ya ki rat ki snong ba de kan ka por ka jong pi bangi yo ya kalan banyak penyekam ya ka jaka pa la kan ka rep ka rian la ka long ha ka ka snai snasem ke da pertu to hatung ngim so komen mo na ka lang jungi ka isi Andai tak mengi kapan kemen kum ka isi ke dalam ya kum ka parti ke dalam ke isi andai ki khot ki parti lang persyak kenya kemen lang man maki ke menjur lang ya kan dikalan amendment bill baru pak jika negara itu jungir ko susnai bangi don la ka jong ka khando ka siap ki peduk masuk yo ikalan masna ya ki kisam ti tai di jing persai ma ko ban persai pengpi ka wa jing tip alor kan ni le singen panru mo jing tip ka khamlian na kilong ka sen na kilong lam ka sen ki asu ka ya kumunu kan ka jing thu ka long ka bisisa na ya kum kita kan ni la banyak kendu ikan lam ka sing bagian panu ki kan da record ini ki jing tip ka leng juki kali dia no orang woman kali buat mo di bayi kan ai no ada kasih mungkin pension ni ketika mining ketika program na ni ketika tapi begini cuma pok ndo dengan gurungan kadang yang mau pakai BP ketika start ni isu berbesar gurungan kadai bang pi baka voice of the people party kadai win ka party persyak ka juti yo ni presiden ni ba ada nak kapor bung pak dan ka VVP ru udai win ni ki bala persyak ya ka juti yo ni akan dikacela ka jumite kema pila ongin constituent em kan ko ri sa nak yang jonga ba i ba mathiu nge sara mat jong UCM ba ka isi ba ko ke ba ila bende alo dikan nalor kani ru ki nakaleng ke siu ki pripaw ki kwa da resolution naka ke HDC ru knang mania dai ti ki kendok siap stay ke ka jingi e jopi halor kani gadi kan tak adon ki no lam joka sengki su ki bala ya kan ni kan yang bagaimana ada resolution makla don ru ka jingi bu ke jungi ba na kalian ki no kirkam ki pertama jong ka kesu ki ka banyak kendu ingi kum ka isi jong ka ke HDC bat ngala akitian dia kan sya ICM bat le singin sa bu ki jelang ini ki sini bat betul officially sya kinong nam joka sengki su banyak kan ya kini kimat bat kimat ki ba kum ka sengka ku banyak kan ikan sekolah tu pernah kalian ke UCL dan KMD kadang no fresh thoughts like see ban
survive yang itu project dia. Hadu mentah ada 4 don ni, kapat don kan gitu. Ada kawan senyi ingin ketat baik kan. Ini ada persiapan mo. Ini yang mata kasti sarang kan. Isi ujung. Nya kan juga panggil ada persiapan.